Khynnah kiba pet ya kani ka program Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian KYNTONMASSAR kawalam shapi ya kani ka program ka kerpang lengba ka Good News TV na KI PERSARA hakni ka por tungin ya sha score yi surging rai na ki dkhot jung ka choir jong Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian KYNTONMASSAR ang it's kem bakani ka program kalong ka kyrkhu yi baroh. Amen. Mat hayos kelenang kabasan kadekot kabakat sak Ktien kiba kumno pi pilong ka jingsha ka pertai umla benburi ya kasnong ya kaba labo halor ulum. Matthew chapter 5 verse 15. You are the light of the world. A city on a hill cannot be hidden. Khublei shibunya phi baroh kihap khna kiladap rai ya kutu kajing rai ke bapen ken mau yangi bangin long kajing shai jong ka prothei tukumta manga maphi bat bangi lang baroh ki pek ya kani ka program ngimdai bangin Ktien ngide ban long ki baslor
naman utrai jungi udan hajan bat on yai don ringkat lo laman ngi hakipor baroh.